Kane-kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule day Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ka India kan long kari ka badap ka babyang nala dehi tangla dala penkup bori ki nong rep bat kishnong kithaw ong Menteri rang ba do Narendra Modi. Wallam ka jing slap jor ha ki khandia sngi balala ha Meghalaya ya ka jing julor da ki klurting ka bat ka jing do ya khat lai ngot ki jing embryo. Liya Menteri ki kam korbari u Amit Shah ya ka program Destination North East 8,000 arpau hanin kasngi lingba ka video conference ki khubor ki babnya. Menteri rangba do Narendra Modi ula ong bakari India kan salak banong kari ka badap ka babyang nala dehi tanglada la penkup bori ki nong rap bat kishnong kithaw. Habakran ha ka program man ki baat ka belapan sengaw hanin ka singiling ba ka All India Radio Modi ula ong baka rap ka riang ki nong rap bat kishnong ki long ki nong rem jong ka India ka badap ka babyang nala de. Ula ban shu ba wat hapdeng kini ki por ki ba e ki batan dai ka rap ka riang ka balala ban yang pen e yala de habaya nu jor bat ki we ki jait kam. Nalor kani Modi ula ongru badang kham katu kat ni por menta ki nong rap ki layo ya ka jing pen kup bor bar ki lala ban pelat yala de na bun ki jing te jing khom. Ula ban rap ru ba ki nong rap menta ki la ban di ki jhur ki jhap ki so ki pai da ka pakal luet klam ki no ki jing pen wen. Haka bede bat COVID khat khandai Menteri rangba do kari ula banjur halor ka jingdan kam ban buat iki kendon ka kwat ka khya ban sat iki kiti na ka por sa ka por ban yang jengai na ki weipat bat ban phong ki mask haki jaka pat ba ula ongru ba kini ki long ki atyar ban yada yangi nakani ka khlam tat hadu andala yo ya ki dawai yada. Kajing slap jor klemput haki khandiat sngi balala haka jilla Meghalaya kala wallam ya kajing slai ba jing tua khandau habun ki jaka kabalawan ra ya shibun ki jing julor pat wat kajing du ya kajing embryo. Katkom ka kaipot bala pelat da ka State Disaster Management Authority kani ka jinglan sharelan shop ki bon mariang ka balawanja nado ka arpu ar tarik hado ka arpun ri tarik menta ubnai kala kta jor ya kumbasan phuwai tali kishnong ha baro ka we ka jila kan thop ya khar ar tali kishnong ha district East Khasi Hills but lai phuwai tali kishnong ha West Khasi Hills. La antat bakumba 6,000 aspa prapu arngut kila not kila shakta hakani ka jingja haka bakhambun na kidai na West Khasi Hills kat ba aspa sanpo ngut kidai na West Garo Hills. Ka jing shlei ba jing tua khandau habun ki jaka kala wanra ru ya ka jingdu ya ka jing embryo haka bakhar lai ngut ki brio kila khlat no hakani ka jingja. San ngut na kini kidai na East Khasi Hills arngut na West Khasi Hills but 100 ngut na Southwest Khasi Hills. Ladon ru khandai ngot ki brio ki bla minsaw ha ki benta ba pher ka jilla ha ki ni ki khindia singi baladam. Menteri rangba Conrad ki sangma ula ong hanin ka singi bakadon ka jingkerman na ka benta ki kam jungo kai perthai ha ka thain chatai lam ni baro ka wei wat hap deng ka khlam COVID khat khandai ladang nang ban shim ya kani kum ka buksial. Ula benrap shu bakin don ki nong jungo kai perthai ki babang ban le changkai ki ban wat iki jaka jungo kai hapo kari India namar bakim la ban le shaki we pat kiri namar ka jinglong jingman ka perthai kumne kumbaka long menta. Menteri rangba ula ongru baka Meghalaya kan long ka wei ne ki jilla hakari India ka ban long ka bala kloy ban priang yaki bakum kini ki nong jungo kai perthai. Usang ma ula kran chapang kani haka jingyalang ka day bat ka World Tourism Day ka bala long hanin ka singi lingba ka video conference bat ula ong baki kam jungo kai perthai ki long ki bakong san haka ban kentir ya ka yok ka kot bat ka kamai ka ji jong ki brio haka jilla. Ka National Commission for Protection of Child Rights NCPCR kala kentu ya ka jilla Meghalaya bat nyau tali ki wei pat ki jilla ban pinthik na ba ki tu ki khna ki bam don yeng don sam bat ki basa ha ki shelter homes lani ki jaka sa shipore ki khna ki dei ban le phai shela ki bahayeng bahasam namar ka long ka badon kam ya ki bakin he kin san hapdeng ki bahayeng hasam. Ka NCPCR ka balong ka bor bahakli du ban pe ya ka hok ki khna ret kala ong bala shim ya kani ka rai hadin ba kala sham ba ki don bun ki jing e ba ki ni ki khna ki kan du ha ki ni ki yeng sa shipor bat ka don ru ka jing bam shnga nya ki
Lihat tu barengkat ka Meghalaya, ka Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Telangana, Mizoram, Karnataka, Kerala bat Maharashtra, kilong kijilla ha ka bahnyo phau na ka shispa ki khenaret kisa ha ki yeng sa shipor. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Katnat dona kabalong katnat jang ka sarkar pedeng ka bapet ya ka roi ka par ha ka than shatai lam mikni kala penlong ya ka program Destination North East 8000 arphau bat la play ya ka hanen ka sngi da ummentri ki kam kor bari u Amit Shah lengba ka video conference. Ummentri katnat dona u Dr. Jitendra Singh ule dan lang ha ka ne ka jingya lang play. Habakran ha ka ne ka jingya lang u Amit Shah ula ong bakari India kalong ka ba duna klem ka than shatai lam ni. Ula ong ru ba ka sarkar pedeng kadang ya le kat bala ban penlong ya kani kathan ka jaka jngok kai perthai ba baro ki breu kin sngotenat ban len ha ka wei pat kalyang u Dr. Jitendra Singh ula ong ba kathan chatai lam ni kan long kan nong ya lam ha ki kam jngok kai perthai ha kari bat katnat dona kadang ya trailang bat baro ki jilla ha kani kathan ban wanra ya ka roi ka par ha ka Kajing dan kibriu ki belakot nga u COVID khat khandai hari India kalakio shaka prapu ar point saupun riu nakashispa hadien ba kibriu ki belakot na kani kajing pang kilakot palat ya ka saupu khandai lak ngut katnat ka kot ka khya jong kari India kala thu hedin kasni ba kajing dan ki belayo ya u COVID khat khandai habaro ka we kari kala jankot ya ka hanriu pho lak ngut hadien ba prapu prahajar hanriu spa ngut kibriu kila yo thamma ya kani kajing pang Layo jing tip ru baladon 6000 shispa arpusaw ngut kibriu kibla klat nakani ka jingpang haki arpusaw kan tabla dep badda kani ka jingdon kibriu kibla klat na covid khat khandai habaro ka wekari kala kiyo shaka khandai pusaw hajar sanspa laingut ha Meghalaya khandai phu ngut kibriu kilayo thamma ya covid khat khandai hinen kasngi kat ba shispa arpusan ngut kilakot U Dr. Amanwar DHSMI ule thu bana pedeng ki khandai phu ngut ki balayo thamma ya u covid khat khandai hanriu phu khandai ngut ki dei ki bedan na district East Khasi Hills da kani ka jingdon ki bedang sha sumar na kani ka jingpang ha ka jilla manta ka long 6000 south pa phra phu ngut ki balakot na kani ka jingpang ki long lai hajar hanyo spa hanyo phu khandai ngut but south pulai ngut ki la klat no na du balas dang kani ka khlam Ha Arunachal Pradesh shispa khandai pu prangut kibriu kilayo thamma ya covid khat khandai hinen kasngi badda kani ka jingdon ki blayo ya kani ka jingpang ha kani ka jilla kalakiyo shaka prahajar praspa anre pu khandai ngut State Surveillance Officer ka Arunachal Pradesh u Dr. Lobsang Jampa ule thu babun na kini ki blayo thammai kimshim pun iya kinu ki dak jingpang light no ya arpusan ngun Ha Tripura kumba laispa arngut kibriu kilayo thamma ya u covid khat khandai hinen kasngi baladon arngut kibla klat no nakani ka jingpang hakani ka jilla dakani ki nongpang covid khat khandai haka jilla Tripura ki badang sha sumar menta kilong 1000 phu khandai ngut Ha Nagaland ladon propasa ngut kibriu kilayo thamma ya u covid khat khandai hinen kasngi bat 100 ngut kilakon Kibadang sha sumar nakani ka jingpang menta ha Nagaland kilong 6000 saupu arngun ha Mizoram kumba laipu ngut kibri kilayo thamma ya u covid khat khandai henen kasngi badda kane menta ki don sanspa saupu khandai ngut kinongpang kibadang sha sumar nakani ka jingpang ha kajala Mizoram ha Manipur Arspa saupu prangut kibriu kilayo thamma ya u covid khat khandai ha ki arpusaw kan tabala dep bat chispa khandai pusan ngut kilakon da kane ka jingdon ki nongpang covid khat khandai ki barang sha sumar ha kane ka jilla kalak kiyo shaka 8000 laispa san phu khandai ngut banpun ko eka khubor sa shisien pat ki mat ki bakong san ka India kanong kari ka badap ka babiang naladehi tanglada lapan ko bori ki nong rap bat kishnong ki thau ong ummentri rang ba do Narendra Modi Wallam ka jing slap jur haki khandia singi balala ha Meghalaya ya ka jing julor de ki klur tingka par ka jing du ya khat lai ngot ki jing embryo par play ummentri ki kam korbari u Amit Shah ya ka program Destination North East 8000 arphau hanin ka singi lingba ka video conference par kattung ila poisha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji ni so ba ka Delhi station na ka
benta ka khubor ka tin Hindi kaban buat pat ka khubor ka tin Phareng hakapor pra khasan minute kane kadai ka All India Radio Shillong